Hadin jong ka jing inok kam jong ujadip dhankar kum u vice president jong India hagar puai turik jong mato benai hagamit jong singini kong hagapor kumba khandai baje menmedi ai ka election commission jong India ru kan haban pendap no ya gani jingjit ya gani suki kum u vice president jong India ka barang thali haduk mata hapo jong ki henru phosngi kum ta naga lyang jong election commission jong India kala jit bat penbai ban penlong ya ga jingjit ya vice president jong India haga khat khandai turik jong bunai September jong madosnam Kilami haduk kumba sangut EA ki Kyrtong ki ban saya kini ya ke suki kum u vice president jong India bat kita ki Kyrtong kilong ubanengkong Nitish Kumar naga parti JDU ubalongru u chief minister jong ke jela Bihar nang tau ba ar ude Rajnath Singh ubalongru president berim jong ke seng BJP ubadeiru home minister ubamenta jong ke sarkar NDA lai ude JP Nanda uwe niki MP ki rimha jong ke BJP ubalabatru ya ke suki Union Health Minister but ubalongru president juga parti BJP ubadondu ika jede ke janbha but prime minister juga India ubamenta Narendra Modi but kumjuru but home minister jongori ubamenta Amit Shah ubasau udu Harivans Narayan Singh ubadei naga parti JDU ubalongru deputy chairman jong ke Raja Sabha ubamenta Bat ka Kyrtong ke besan hangni ke pau jong u Shashi Tharoor ubalongru MP jong ke seng Congress but u MP ubla yok bhai ke jero na u Prime Minister jong India ubamenta Narendra Modi hadin bolo ai ke jero ya ke operation sendur jong ke sarkar NDA ha ke thma persha iki kin hun sengke etiar napo jong ke Pakistan ka jingino jong chandip dhankar kum u vice president jong India ula aidao ba u haban sim ya ke senjam namar ka jingpang ke badan hakan mat ke jong u bat baula pedang ru ya ke jing ai jingmut jogi doktor baula haban ino ya ke kam bat ka ni ke jing ino kam jong u ko penkendit namar ba ka de ha ka sngi ke bala stang ya ke dor bar liur bat ka ni kala jatang hadin khendet kenta baula penwai ke jelang jong ke Raja Sabha kat hadu ba election commission jong India kalhaban pendap no ya kam manjit ya wipat u vice president jong India hapo juga henru phosngi kata haga khat khandai trik jong bunai September bat kan ke jing ino kam ke kendit jong ujadip dhankar kala penlongi ke leng persya banbu sibun ki jingkeli ban ongba kan ke jing ino kam jong ujadip dhankar kadai ke jing thu ke beri juga BJP ban pengelanya ke sanhima hapo jong ke India dag bakal island iki katto ke ki bru ki badon ye ke jidai bat ka parti BJP lingba ki nelam ki bahakmat jong ka parti BJP kumat supin ken mau hangne ke longba ujandip dhankar ula sim ye ke suki kum u vice president jong India ha ubnai Agos josnam ar hajar arpoar bat menswa ulong u governor jong ke jela West Bengal ha ka jisisha ka samoi trekam ke jong u ke ban court house nam ar hajar arphonio hanrai shwa ye ke por ula haban resign no ya ke suki kum vice president jong India kum ba long mentah lada uno Kyrtong vice president ubaga sarkar NDA ka ai ke jingkrisan tikna unsa job ya ke suki kum vice president jong namar naki sanspa saupulai ngut ke MP hapo juga Lok Sabha ka NDA ka don ye ke jingbun pat ke balong hadu kumba ar spa khnai pulai bat naga ar spa saupusan ngut ki MP ke badon hapo juga Raja Sabha ka NDA ka don ke jingbut pat ke balong hadu kumba ar spa khandai pholai ngut AA kumta ban jit yo vice president jong India don kam ye ke jio vote ka balong hadu kumba lai spa khandai pho sau vote AA hanrai baro ki MP jong ka NDA lade khain habar artli ki ing dor bar thoan kata halok sabha bar Raja Sabha ki don hadu kumba sau spa ar pho ar ngut AA kumtala de kitmu banjit ye uno Kyrtong uta Kyrtong ru job dag basuk ya ke suki kum u vice president jong India kumtala ke lang juga election commission jong India kan sayo banjit no ya u vice president jong India haga khat khandai trik jong September jong tosnam ar hajar ar husan ka JDU ka dei ke sarkar senrap ka kongsan bha ha ke sarkar jong Modi kala penpau ye ke Kyrtong jong Nitish Kumar u chief minister jong ke jela Bihar ba unlong u vice president jong India nangta seki wei pat ki nelam jong ke parti BJP ke lo pau Kyrtong hangne ki kenthop ya u Rajnath Singh bat u JP Nanda bat kumjuru u Shashi Tharoor MP jong Congress napo jong ke Trivana Thapurang udon ya ke thop Kyrtong kum u vice president jong India warlani ke lang juga sarkar NDA kam patla satia ban finalize yano on pha ban simti ya ke suki kum u vice president jong kumta nagale jo phi yano phikwa ban sim ya ke suki hato Nitish Kumar Rajnath Singh JP Nandal Harivan Narayan Singh
lani Shashi Tharoor snowha sakman kublai sibun ta thadu bigindu aha ka weipat ke video